this period of uncertainty, we would like to say thank you to all our frontline workers who leave their homes every day so that we can stay safe in ours. We are proud of each and every one of you who go above and beyond to carry out your duties, for keeping us healthy, for keeping us safe. Because of you, we are hopeful for the future. Because of you, there is light at the end of the tunnel. We don't have enough words to express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai Shibon ni baro kibalaya perlai por khnang hakani kapor bani dorri kat bani hakani ke jingya phliu jimut ka lingkot halor ka kilan met bat ka khlam phila ban pek yagani ka jingya phliu jimut ha ki mobile phone ki jong phi lani ha ki tv ki jong phi kandon ka jingya kren ka ba sotana ado ka ta bat ki ni ki nongi chimenta menta kasni Andrei kani ka jingya kran kamdai halor ka jing start science Andrei kani ka jingyo i jong ki nongel kai sports pat ka jing songtho jong ki kumno ba hakani kapor ba ka kilan met kan yarap yani bangini khun ya ka khlam ngari ba kit sangpliang nong penyai teng ni ka jing ya phliu jing mut ba lawanra ay kani ka program da ka National Health Mission jong ka sarkar Meghalaya te hakani ka kanta angin ye pet ki ai kita kirukom kilan met ki kita kijat jingbam ki bangi dei ban bam bantai ya kemet ki jongi balada kidon ki wei pat kilat ba ki nongile kai ki yo hakini ki por ki ba khang ya ki stadium ki ba khang ki jakai la kai kumno kindon de ki wei pat kilat ki ban plie nagabanta ki nongile kai balada ki nongile kai ki long lupa ki ba khlan ka jingkeli menta kalong hato kidang don kam ne em ban shim ya ketika te kini ki jingkeli kilong ki bayar bat kilong ki jingkeli ki ba bu na pre tungi ingkeli te ni priang soba hakan ka por ki nong shim benta ki panelist ki jongi bat iban ingkong iba don hakan ka por bat ni de iba hameshanya suyang idei unong ila kai kickboxing ubla mi khmat ya garin dia badula penio ru ya kata kemaksiat ha kajila kai waku world cup diamond kickboxing arjar ka khandai ha Russia idon ru batni iba Eugene San Lingdo baro ki thoi iba Eugene inong ila kai football ba paunam jang buntli club I player ibala mi khmat ru ya gari India labun sin kubishbun ba Eugene kubishbun ba hame Eugene don kat jong ki ngidon ru wei riu thai ikong Naomi Bakor Kharbangar ini ikong ibastona haban le shalom ban kiu ibastona haban lek ban rung si krem ru kadung jingi i jonga te ni rong patlok bhag kadung ko kesin rong kanwa ikong Naomi I interview nga nrementa padang interview I te kala kala ko perthai te ngidon ru ya iba don bor rum nong idei bodybuilder in say thu khamba me sham kita ki jingira kai yo usually kai men's physique and classic bodybuilding bari la yoru ye Mr India men's physique 2019 title te hapde jungi idon ru iba Jerry Fankar ibadei ru no ila kai wushu kickboxing jeet konedo but ila wanra ru iga gold medal international jeet konedo balong Tashkent kari Uzbekistan but kidon kipon ki bang I ila le but ila yo ya kanam te kublai shibon kong Naomi kublai shibon ba Donbor kublai shibon ba Jerry te nginya sedang ya kani kajing kren but shwa nginya sedang ngakwa ban ya nginya sotho lang hangni lada kajing keli kabang keli kalong ya iwe nong ishimenta compare ada kiwe pada kismo ba o dang don kam ban penrat
long lalut ban le kata khnang ba je kran kam sutna tire lada idon jinge fer jimut ru compare ni ye bura mi tai jinge fer jimut amar ba ni kwa ban ti ye jing shisha ban snutho te ngan sangno kumne hi da ka jingkali ka ban ningkong ban ngin sedang iba hame mari ba hame wan ni kitan janti anna mingi tingin sedang iba hame kani ka khlam ba hame ka la kata shisha amdai tang ya ka wei ka benta ju jing imrei baro tingin rei ni kwa ban snutho ang ni hadu kan no kani ka khlam covid ka khandai kala kata iki jing le kai sports badru ya ki nong ile kai phila ban pin so thu ban patai khindiat ba hame ibat ngila do no ya ka lain jung ba hame inang persang ban wan tinrai compare ngan poi pada mentasi ba Eugene bo lada ila ban shim ya katuka jingkeli ngan ong biang di jingkeli ngan keli biang sisien hadu kat kani ka khlam ba Eugene ka khlam covid khat kandai kala kata iki jing ila kai sports bat ya ki nong ila kai tinge phila ban kren kumu nong ila kai football dan ni phila ban kren namada kiwi pat ki sport disciplines ru ba Eugene haba ngi yo i kan senam pa ya nakaliang football ngi iba ka Meghalaya State League ka Shillong League ru khamla man penyat penolong te kalong ai ka basusi te kasusi nakadaliang ba ngi ibon ki khna hapo ka jala jongi ki ba imja na ka bayala kai te haba kamdon ka league te ki khna ru ka bai nong bai sngi joki long kimyo kan kala ka bun kan ni kaliang ka jing ka nong no ka kamai ka ji jong khna uba kamai na ka ni jing la kai ba per tenga i ba abang i pa sa bai pai pa sa ka ri India bro ko bang i menjam sem ka ISL ka ai kila ban penyat kin da shu perkhat ka bun ki kendon ki protokol ko baki ong bangi hab banya bedien khnang bangin la ban pinya ikini kilik ki paper na kini ki jingla kai ki paper tengah bang pet pat kum ka jingla jongi individual na ka state na chong no ki club football po Shillong nga thai ngira kendu ka jing e ka bakrau kan ba nomor bangin pin biang iwe long ban kumngiong bangi menchap senam ngila ka ISL ngi na po ka bio bubble Bayo bubble kalong ba ki club bro khoi ki player bro khoi man team ki salo ako ko hotel sa hotel ki te ka kimla ban mi shabar hotel na training ground sa madan sa hotel na hotel sa ka game venue te bangeni kendu kwe ngimyo ta kambi ka basuk ba ngan try haka state level jogi bangila bangin pin urlong kan pi asnya so nang beteng ba Eugene nang beteng te dangi i kumba kilong kini nama kumba ka along ka euro ki Asia bar peng te katuru kawai kadai ka bubble ba kawai ru ba kadai ba ka percentage tong ki vaccination tong ki breo tong ki pat ba bang i ru menta ba ka Premier League lasang bang la i ba ki stadium ru kila adap biang kumba gila long ki pon menshwa tanga i ba kane ka vaccination rate ka jongki kala kamsha ba kala ba Eugene shopping ni poi chata mo shopping ni poi chata ngan wan ngan sakli yang pi tu ya tu ka jingkli aga be de bat ki wei bat ki ri jong perthai kumno kila ya chakmat tenre nga shukwa pan so thu sa ji sin namar iba hame impatla ban ya dan lang ban ni ki ei pan ki ba kum ki nong ila kai mo kila ban le hakan ka por ka ba kila do no yung muslim arhajar arpho menta so arhajar arphoi te ki don mo de ki wei pede kilat ki ban long ko man sius pa ay kapor kan khanang ba di ki wei pat kilat ba training na se ni ko man chu yin te kundiat na pi hello ta ka nama habangi pai ki professional sports person ka ade ka jing do nang ka bakra mo tamangin numyo tamangin ya train hapo ki jaka bangi ban train
Amar ba kan sedang biang ke competition period ngilai kendu ngilahap ka performance ka nong ka training ni hap ka intensity ni happen kieu ta ka duration shwa bangin yo ya ka competition period kula duna te kalong ka ba kongsan ba ngi hap nong bangi hap pen mento ya la ka por bangi dan hayeng menta ta ngila ban substitute ta ngimla bangin le ko mangile samadan malas ngi pada henry ba kamadan kamet kapat ngila ban substitute no da bangidan ki home workout menta ki buon ki workout ba kini ki SNC ba ki pa ki player malag ba ki hap le hayeng teng ki workout ngila ban le hayeng na plau yeng nama ba kum ki breu ki ba jul akai ngidan kam kamet bakan ki mde bangen chu shock back nama dala jrong plot ka rest period ka jongi ba chu shock back imtu kadal akai te ka kata ya kamet ka kata performance kam de ka por ngil hap ngidan ki rest jo ki injury ru te ka kam de ka ba suk ndai ka mental health jongi ru te teng ka kata hi nama ba sometimes da phimla ban perform pat ka pressure jo ka performance ka wan sa ka sports ka competitive you. So takadaw kalong important bang ni umday tang mangi bayal kai football kan na ki ba ki no ki sports person syong te ki breu madan ru ki kalong important ni bakin workout hayeng malagas ni kadang tingila ban le kino kinja ki workout bangila ban le hayeng hard branda yeng na may tambangin long ba exercise bangila ki met ba ka pat kam syong suk kanai mga light ni kijing pang ki ba fair kan Kede wajin. Kublai wajin te ngan poi menta bre si kong Naomi namar ba habang ipet ya kini ki sports kumba ila keren ba Eugene mentan ipet ki sports ki ba don palat ya lai samut ki ba ila kai. Pinpet ya ka basketball ne pinpet ya ka football, cricket kolong ha kata berkom. Tenrei ikong Naomi bede ka jongki ya ka sports. Kani kadai ka outdoor sports kumut ba marweru ila ban le kai ha kata ka jing light por gi jongi bat ka ji kamon gi jongi mo te ngaku aban kali lada ki group sports kimlong te ka pada ka pangila ban le kong Naomi pila ngamba kani te besides ki group sports mo bakit ngila ban le ki sports kum hiking biking kananta kayaking ne kani kata ke sports ke bomdon kam than kata ka close contact but ki weekend ke belong team sports than ki kum ki brim teng ki basa hajan ka cloud and all that ki don galate banyo mi balik yat ban active ken te kum ka sports balik mga condition jinjare hadu kata because ni ngem don kam than kata ka group work mo ngin dan kam than man kendu ki breu and all that ni tang arlang go kala long bangilit giving ne ngilit hiking ne ngilit trail running ne ngilit biking te kumbang i mata nadu bakawan ka kam COVID-19 ki breu namon adu nalo baka kelas kila khang ki gym ru ki breu kelas dang man mi shabar kelas dang man see nature as the solution nang bikin yo ban keep themselves active and keep themselves healthy kan. Then besides team sports and all that, we can do any other activity. Ngilaban le kanu activity ru. Kabam don kan kata kabang ngin haban nya gather, ngin haban nya lumlang hapaju ka caka bungut ki breu. Te ngilaban pendon kam yak ni ka caka ka bahe bangidon kan. Te kumi ki breu ben ngilaban le morning walk ai gumta tama kasyong tak hagi jaka hai ba fidon hai ba fisa but ke protocol ke government ka bukan. Te gre jaka kim containment zone te kata fil puna ban mi te kata pin hab sha ban shong be hayang hadu bakalalat ni jaka pat ki bala ban sha ki ba sha if ban shabar te filap pendan kam nilap we have we are blessed with so much beauty in Meghalaya, so beautiful. We have nature, we have the forest, we have everything, so and we have fresh air and everything outside, so ni haban make use ya kata kan mangin haban kam ya kata bangin to keep ourselves healthy kan. Te kasku dei bala kita ka jingkran rupi kong Naomi te ngam sawan biang shapi kham shibet ti don batni ba Jerry ka jingkali ka bang kwa ban kali pi haba ni pet ya ka ba ka World Health Organization mo pata ka seng ka bala ithulo di ki sarkar ki ri persai bro ko
Kong ba kadai ka babha ki brio hakini ki por menta ki por jong kelam bakin kilan met la kumno shispa san po minute daga balik jai mo te ka PV Sindhu betul nongjok bronze medal ha badminton Olympics pala det ang sudet kong ba lada mla kata ka shispa san po minute ru hendrei la kumno 100% minute te dang dai bhaban le te bataliam se bajari ke kabangidei ban le lada kadai yau badang samla ne yaki bala kham ya kakarta ne ke ke bhatam ba ngila ban le khanang ban trin de ban kilan de ya tawar ko ban la ban khun bade ya gimpang hakabaya dei hi bat kani ngasungo bandong ba ya kajing kelan met hi temut kala long lo kajing million hangi ki brio kam dadai than he bandong ba kajing kelan met kadai kerpak dang ta ki kon samla dan iki hep ki barit dan iki bala arang ba ndai kata kajing kelan met iki jongi long kadai kajing million kumnu ba kata ka kajing million jongi ka wanra ya kamet ki jongi bangin long ki basai ki baklai ki bokoi te kumta ladang imla ya kata ka sispa 10 minit dulu buat kata 100 minit dulu ka long kadang bahaya ngi ndai kata hi ka julong barobor ba khamtam yangi ki sports person long kawi hi ka long ba kat bangi ngedang sedang tentang ni sungo thai ndai kat bang ngedang yaiban ban ngi ai minon temut kata hi ka penwan automatically ya kamet ki jongi bakan long bangin nom thai chu kat bangi dang le kata ki dang kwa kat bangi dang yai persang kata long ka kamsiam bangin kilan ya kamet ki jongi lada kadai min step dan janmien kata hi ka penwan ya kamet ki jongi bangin long ki basak ki baklai nang ta ka kawanra ru ya kamet ki jongi bakan long kabet ka bokoi ka bakia te ban kata ki por hi banong ban 100 minit ajing salong kampat dadai than kata ka basitom nomor ba ladang ngimyo bangin bangin lek haki jaka ke ba long kerpang ru te kidon la ki jaka haki janjing jongi lani haki jaka sinong ki klau tu ladang ai mare suki jai temut ya kita tang bangin mare ru mut dam numnu kila sim yaki sitang kata 10 minit lupa ki por tenang tu ngen le suki jai ya gini sakini ki exercise long bangin warm up te dak ndum tang bangin mare hang tu kala sim pol lupa lai po lani saka 10 minit plus bagian ni ka exercise ke bangile entah dak ndum no kalong ba kala jan poi saki arkenta kata dengilong formality bangile kita ndai kam dalong than ka bong ba bangin kot sa kita ki sispa 10 minit namar bakawi hi dangila mare untuk suki jai ngila ngiyo ya kalat ba kajing ring bat kajing penhiar mesiam gojong ni kalong khamsup kanang yo bor yangi te kom ta hi ngasngo ba kata ka 100 minit kam pada yangi ba ngin mare bangin kilan met lahamen step ni janmien sing so ba kadang sup ba wat ya kirang kiri orang baru kibadan hi kata ka mensiam bat kibadan kata ka jingtrang hi kemut kadang sup apa palan ban lombangin perkat kita ki 100 minit te teng nomor ba ngi ba babun na ki kun samlajungi mentar long kim dadang than de kini ki jing jai step ni ki exercise ke jing klanmen bun sin ki wan da ki jing mut ki jing perkat ki basnio te ladang ilong te ko wela da ngi super pau bal lada ngi kun samla ngi pelut pon ha kini ki kam bangin jai step ha ki bangin pelut ki por bangin kelanmen men step ni janmit long kani kay rap sibun ya ka physically mentality jongi tam yangi ki samla ta hi ngaso ba ka ba kham don kam ba ka ba kodotam nam ta jongi nomor ba krang bang light ni ki boro long ngen haban pelut por ni ki ba ka bangi yo ya jing mentoy bangin jing mentoy kulai bajari
ngatrai kajing song thu ro kolong mdei bangi penlut por re dei bangi thau por bangi sna por mo Thau por oi thau por sna por ban ai por ya kamet kajong lejong namar kane kamet kadai pada ka bakit ya kajing mut jing perkhat ka bakit ya mensim kajong ni bat mangi hi pada ngilong hado anu ngilong koridor ki bi bathon jingi te kapun maru enga ba jari kini ki parlok mo ki hapo Japan naman bago to Tokyo Olympics so kadang sudah pum tu kidan kita kajing ong bagi ong le ya kai arpuwais ni tila dai kai 100 minit ni 4 dai bangina pen le kolong le swasan ru 10 minit compare tamba kapung kajing sutu dongki kolong kaya dai bat ka jingmut jing perkhat ki dai bat ka met jung ibaro koi ha arpuwais ni pilih san 10 minit komut hadin arpuwais ni ka met jung pi jingmut jing perkhat jung pi wa kadonu jong piru kala dawa pada ya pi bapin le man kesni kini jingkil kilan met tin hadin bakal long kumta le si lala pada na itai shipau shaka arpau shaka laipau bat kumta terter ti kai wa pi ong pi ga dei ga ba dei palat ti nga yo i bai ba hame ira don lang bani sasisien ba hame de sotanat bani biang pi mo ngan sawan ipi sakan dia te kani ka jingkli pada kan shi ba don bor ti de shi shau bure bodon bor mar ba kamet jungi ru de ba sa ba ngala persang di sya tamba 4 long te kalong kum ni bodon bor ini jingkli ya pi lada pi kilan met batai le mingi spang kata ka diet nomor ba hadu kan no kata ka jingkilan met de kaya mo kaya ya lang bat karukum bam bukum di nang ta kaya ya lang bat kathia nang ta kaya ya lang bat kajing adkar kaya ya lang bat kita ki workout routines mo ti ngasukwa ban kali khandiat ya kan kajing kali api badan bor hoi pakin moi te mo kumni long kum ha fi long bangadon ngam takin ka mo ngadon po bodybuilding ni te long dengi position ni long ni kum ki athlete po sports ka bang don te kai bang don kam harong karong kadi ka bam ka thia ka res ka kum le kai nei te dengi pech po ka bam ken kham tam e kum ta mo ha ka por kani kham ka bam ta ka ba jam ta ken long ni ki asnem ta te kai bolong ka bam ko don kam sha namatulay ba kum ta long babun mo ni second siong ba lada ka bam ka tulad kum siong hakin pareng nei ka immunity system mo kaduna te kumanta kai ka bang la ban suggest ka la man patay kin kalong ba ngi kum ki athlete dei ka bang ham pen biang ba ka ba long don ba mo kum su ani sa don i wei clean nga yo pi bale kai kum tam ta te long kai mo pile khapan pam te ngong i hot khapan pam ma bale ba kan te ka met pi ka bor pin yo ti oi nga yo ngan chu pam no ngan chu pam bet man ka kan ta ngan chu pam bet man ka kan ta ngan chu pam bet ngong i ngong ndi ka ta ka don ka routine kin kum balong kin chu man ta long ka bam ke ki bam khapan pam long ki bam ki bate long ki bam long takin ki bam ki bam long subu kumu puri kumu ki panir puri gitu ki bam ki bam te ki bam to ching te e sai ting hapan bam ye ki ja kinja ching bam ki bate kamat kin wat kar kum bam du ka di long kum ni kin subu menta kum bang siong nasi ban ni khna moi student ki dam khna janga bang train ni ki kin kiskli so kum ngan bam ba kum ngan bam ngasong ki pet kanuksa ka kho bat kapulu nasiong ki mo ka kho ba kapulu te menta long ni pai saka kho kolom no kho ka he chijom ka rich po te min step po ka breakfast ke mi bam breakfast step mi bam something healthy something good dei ke go bam long mi bam ke ko long ka patay ke long step mi bam khambun long kalong mi ka kho kalong do mi bam khambun step te mi bam kum ki kinja jing bam ngilak bam ki oats wata nanta kapeleng ngilak ban bulu ya kado do sial te mi bam te kadang poi ke sgi pan kuna shu na kuna innocent long mi bam ki jing bam pat lesi long kum ki kerja nanta ido te kado ru kamde long kado long basdi ne pintu ki KFC bosyo ma bagi bam khana nanta KFC ki burger kidu kimde kimto ni itu kimte hire kametu tingi bam kidu kinja bam ke bote te kadang ya ki por kadang ya inang long tu thik long ko kata ka hierarchy of food ma hierarchy of food ni
te alangi bahami ke watai katai kini khamet te lalangi pet pat chaka leka ken nong karutin kumenta haka juk kabang ta ken nong bagi em kini astem ta dei hot ka syamo ini bagi leka bagi workout tangba kumbujuang ken ada don kamon don kalat dei te kata don kamon don kalat kulong kuno hot wala ka gym ka khang te kidon bong ka gym ka khang te menta ngimna ban lekai ngim bam pathar ngim bam ni ngim bam tai le no le bagi mio ban lekai kata kam dei kata ka di tang ka buspeni dia bang long ka excuse tin pareng mama ka excuse ta long wala ngibyo ban lekai hayeng ka don ngila ban le ko ki push up ki dips ki pull up nanta skipping ngila ban le kita ke bangile ka te gini kamat dei abangile kai plus ngibam sai ngibam ka bubiang te ka te gini kamat te nang ta kumjong nam ta su ngale kai ngale te ka rest pat ka thia adem kambiang te kumenta su menta sngi ngale kai te push up ki pull up mo ngamyo ban le gym ngale kai hieng ki push up ki pull up te kamet kadawa em kata ka bam ka badai te menta pat ada bam ka badai ngale kai ka badai te menta ka thia ngale no jaka bangan thia loi kan thia pot biang wa kum kina menta ki pet ki YouTube ki pet ki Facebook ki pet ki channel ka si pet ki kam engin pet san 10 minit kadang ya poi ban kita dengan ta ka si ban mi ka thia kadam ka por ada ka si kum ta Saya step kya ban le bang itu kurti di ban le kim na shukin ban le tel ta kares mio ekares kamnon ka bawa ke kamet jaka ban kan kum shu ka ken pareng mo jaka kamet kan recover kloi kamla ken mo recover itu ya kalau kum ta te nang ta bat kum shu mo menta kum ta bang ibani khlam ta dang ipin biang ka bam ka di ngile kai de te kabor jungi ka immunity system kan klain kan boost up kan ada ki boost up da kumenta shu ho ni hap mo bandeng ki mas banle kita bandeng ko ni hap follow ni ki protocol de tama kabor ma jungi hi ka klain de kabor ma jungi ka te menta ni le ke ngila ni pinpiang ka rutin le ka ni pinpiang ka rutin bang ni pinpiang ka rutin kya te ke bang shu menta ni yak si stai ho ni kendu menta de ki sar bai bo ni u khnyang de khnyang ni em menta ni kendu kana ro de kan kata ini ho kan kata de kan kata bai jadi kibriu tu kan kata bai tang ba kasin long mungkin kabor bujungi musi mo hakin pareng itu ki WBC dai white blood cell musi ki spai jungi pat apo badan apo jungi dai gila panele ni ki khan mo impiang de impiang berkom lekai impiang berkom bam impiang keres ya Baron Bor lohat ngan su tiak khandiak mo banong namar ba phige kren mentan ya kita ki sipai te ngasukwa ban kulin ki la don em kino ki bria ki nongi la kai ki ba yo ni covid but ki ba lamat pada ya gajing job but kai ka bala yarap ki hakata gajing job namar phikran mentan phikran kita ki sipai te lada phila ban yatho ya gajing shem gajong pi halor jong kata Baron Bor hoi pakai musuh kata mo dia kata kan ai nuksahi mangai mo kumta dia ku mangai atas pi long lates mo atas jangan di covid positif ta biang bahag kata jing ya keren mayo positif ti por re mayo positif fort ado di kerman keren hieng keren imei ki mamai ki men ilok ngok ngak slide te yong wa na hieng baki ong ba em family ben ku slide ku mo pilong ya baik hoi ki don kita kisem mo ngalong ngayo covid ta bang di asymptomatic mo musyom tu talong nam dadon tan symptom ai tambah ka ta pan hoi kuman bam bangan bam ngamla shu ban bam han kumang di ban bam kumang ka jingim junga nga bam nyusin trasin singi ta ban bam kum ta pan ngamla shu onda ngayo itu ngayo covid positif kum bam junga ka akhir na ka bam sa nyu sin singi apoy bam ta arsin laisin ngamdon ta ka appetite bohong hakin pareng dei ta kay bangale pan kalau hatu kipor long discuss bisa jangan kan long bisa ibatri ni ngamo iso Aubrey Franklin lalu itu ini jangan discuss bagi tema hi yung pet dan yung hon ngastu fiat yang ni kecing mentang tambah ya ka mentang sange so kalong ngasange sport mo kung ba artio ngasange kala kan tambah ka bampat ngapen biang bet
Walang masuk hoi. Kapam amla te ban bam. Tabang ngai le ban bam itu por bani ban bam ni ngapam be. Ada ngapam be por mak khlan. Walang amla ban le karu tama por mak khlan. Tengah le kumta. Onda hadian adap tu ka pengasam quarantine. Te kai begile ki one test beng na hel, ki one test na hel, tengah test negatif. Na test negatif discuss beng bisa. Onda discuss bisa yang hoi tak up so stiu artiu. Sesang le kai. Te hoi dan hadian stiu artiu hadian na le kai. Hoi kadon boy tak streng, long tak bor, ke bangadon mensua, bangan le ngamla su benne. Tapa suki kakiu. Tapa hataken ngai ikin sisa lana long ngi but sisa kin mo, ngi but sisa de. Ya kata long bom film nama long ka disiplin hakin le. Kata ka jing ya sisa ye le mo, hata ka jing ya jupi de. Ada ngi but sisa de, hoi kanung kata. Kalau saya kedar bi badan buruk ni. Kalau mangata jen Kalau saya kata kecing batai yang pi kublai sibon tinggal ngan sawan biang syafi khamsibet. Ti ya tu pemantang in sim suai kan di ke break. Henry suwa bangin poi seta ngaku abano hang ni ba kecing keren jong ini sangut ngin sayo semua biang ni ba hami kecing keren jong i ngasngo bangala feel lut arokhat. Long ban ya ko begini. Ti na kata ngaku epi barokhat pinang syong bani. Senang ya isngap ya kini kajing aijing mut jong kini kisau sanmut but hakajo kopor lada pidon kanu ka jingkeli lani kanu ka jingkwa banyo jingerap lani ka jingeslok sobha ban phone yaw diu number de toll free helpline number iway saw iway not new number ba pi hakani ka screen iway saw iway not but pila aru ban download ya ka app behavior change management app ngala download dengan app bagarong ba penyo jing mentoy shibon yo iging shai ba bon hakabai dai bat uni khyang jingpang covid bat kumnoru banla ban yele yo te nagabanta gitu ki perlo ki jongi ki pala yo ya ketika lada kadai shisen ne arsin ka NHM jong sarkar Meghalaya ka National Health Mission jong sarkar Meghalaya kalabu ya gawai ke NHM Champion Frame kabamut lada pila yotika let's check Facebook page jongpi but bu ya kador ke jongpi hapo jong kene ke frame ini kong ide kong Naomi mo ila dep ya ketika badila I got my COVID-19 vaccine kadai ke ka basotanat bad ni penslor repi pa pinle check Facebook ban pinle ya bodon kam ti tat indai kendo pat ha dien jong ni ke break jing songja tha chipang ngin sawan biang banya kren sashisin bat kini ki sangut ba ame ngin sa aipa ikala david hadien jong break mo kublai shibon in sawan hai ba ni ban ngam so shat na do nen ka si ngamut thlai ba ngam sa shat tang ba ngam so pheri ai Chayo. na so telot na smo so kriat na thlai ngadan kam le check up Kapan toy malay check up. Kapan toy. Sa jam hi. Kani kadai kajing kelak sun beneng. ni ban jerho da kisngi bat ka kriat ngadan kam le check up pe ya ka to ka phone udan u helpline number ba ong pi kong asam ni Onam le bakla kam bale mangamo ada mapi le mano na kayeng jong pi kidon ka jing sitom kum kejar ho kesit penhiar smuthaj duna ka jingring men sem duna ki bor jing mat ki bor jing sma si sendan pidai man sat slung ilade pat pidai malik test no ilade no covid-19 deng artli ki mas hayeng ru atong ikba hayeng bakin le kamju ngadan bok bangalayo jingkat nai shem kabu tes ladi bat wat jing rap kerke lada don kam haba fidan kum kanu ke jingpang ken mau ke jing semari ladi kadai kadawai Issued in public interest by National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai, atu pitep bayu knyang jepang COVID khat khandai, la ban pindu jan,
da manga bat mapi hoi ringkat lang ngila alai bat ngan puni kumno haguno ko por ba pijur ho ni senria kunma berbor ba pidai bandai la ka suntur da ka jan rumal kat bala yele ban perkhingil dia ban kta ila ki khman ka khmut bat ila ka suntur sat bhai ila ki jongki kti da ka sabon kumba arpau second aa bin jangai iwe ni iwe bat da kunmau ban yeng jangai kumba nruput aa ka bakong san e kadai ban dengi ki mas man la ka por kawai ka surgical mask bat kawai ka mas jan nalor lada pidan ka no ga jimpang kum ka jirho kishit pinhiar thaitman ka por shitom ban ring man siam do ka bor jingman bat ka bor jingsma phone Shaki Health Center ki badan hajan jongpi lani pila ban call yau ni toll free number iwe sao iwe not nampai kino kijingirau yarau ini bangin yarau ipi National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai Shibon pi don bat ni pediang sobha sa shisi ni pi kene kedai ka jingye pli jingmut lingkot halor ka kilan met bat ka klam ti ka jingkali ka bangi kali menne na do padang sedang ya kini ki sau sangut ki no yeshimanta kene ka jingye pli jingmut kalong kumno ka jingkilan met kayarap bantai ya ka bor ya khun jong ka met ka jong ni persya ki kenyang jingpang te menta ingin ya beteng ya kan ye bat kajing kali mata kabangi kwa ban kali kedai ba hame namar ba ka internet connection jong i ka long deko khandiat te menta iladan ban ngi sung komen hado kata te ba hame lada kiwei pat kiri bat kiwei pat kizla mo la play ki gym la ban long ile kai football bat kiwi pi pet ke Euro Cup kum to Copa America kum to kani ko Tokyo Olympics kum to kala i shingan handrai hangni pat shupodok shu haju sam ki kini menchim te yong ale ta jongsha ki samna ne jongsha ki ong kwa palat bani kai football tangba umlong te pila ban shu batai namar ngathai pidan parlok skiwe pat kiriru kiba la yo e kata ka jing la yo nyong ni uknyang te iba hamil sibit ba Eugene kira ban keren ban juba begini ke jingkli Kublai Shibon ba ni ngam di ban ko ba ka dan ke isu network problem bat mentaro ka lip ka segalai yang ngit piyo I yang te Kublai Shibon ke jingkli jong pi kumban shukuma hot kanika covid kal akta Shibon ni kinole kai tang hari India tang Meghalaya bat boro ke pertai kal akta Ndrei ke bangilay kum ke athletes barabor ngide banong strong ma mentally physically spiritually but psychological ke bangayo ban kendu lene bani kren bani connect bat kiwi pat gi perlo le kai kawis biri kamtam Europe bat ki North America bat kumta ter si Europe nadu ne u snem bala adap nadu ki benai September kila sedang ni kata ban kilan met kila ayo ban lai dut namar ba baru kila simentah gani ka vaksin kada ka government jongki lani ka respective government lani respective countries jongki ru kala ailat biang ki ba demba ka jing simentah nadu ka imlang salang ka jongki ke jing IT ka jongki kata ki kila ban fight back lani ban end ni gani pandemic kumangi yumo hagi Euro Cup football kumta ter wat hagi jing la ka jong ki boxing kila ron kum kini ki open tournament international tournament open tournament kila ron menta Henry ngi pada gino India ngimpat yo ban watang state level ni wat dengan national ngimpat la ban le nomor balai babun hi kino le kai babun hi por India ngi I ba nginang yo tangka first dose kumta ter second dose but empat slam nang yo second dose tidang bun ba ki bompat ai vaksin wat la kada government kala ai aware ni borok mo ki proses nong tidang bun pada ki batiang ban ai ni tika kada ka semjing pada ki government la ni ban ai lat ye ki no le kai bakin pli kita ki gym bakin pli kita ki jingla kai ban pli kita ki yu ledang yingi ki imlang salang ngim tre ban tre bat ka government ka semjing ba ngin wan biang te hindring kermen ba lang ba kani ka vaksin hi ngin yo hi borok
ban dang bang yo gini vaksin first dose kon dose bat kum ta ter ngin wan biang hi sekata jingle kai bat ngin yo biang ban ya klan ben ho ya gini por ngaru ngile ngam yo ban le kai henry ngai utilize da kata por da mga ngasa senong kendong let chigilom kiwa ngale rap ngale riang ngale pul cheng khang yu ma agricultural activity katahi kapan kapan pen klan ke bormet jonga ngala ban engage more physical activity da ba kalong natural gym kalong natural gym but takat taruh kidon kini ki online training ki bang sya aten ke ba federation ka ailat ingi bat international federation ru kidon man kasngi 5 to 6 pm kadon mai man kasngi takadaw ngila ban de physical king wat lang miyo ban le physical hagi gym ring yo ban le de virtual ngilon kidon ki resource person bang sya aten ki international referee seminar ki international training camp ke ba host ne Germany lamba kan ka lockdown ru sikyu hangai marwe ngasyam ka don ka jingman toy bang yo ban reconnect igi player ba slop jinggo partai dam gilon ni ki teknik ki ba hanga ka bang let chati sepo Europe sepo ki ri ba per mo bang Spain sibun kita ka pisa ban let tang ga by flight lan tang by hotel karem henry ngayo ni kan virtual ngayo hayang ban dengan 10 atau internet henry ngalayo sibun long ba ka teknologi menta te kadon hi ka advantage kadon hi advantage ba ngikermen ba ngin long diberi positif ngin tilang bar kim lang salang na du ke bos sarkar kenang mengilak ban wan biang ini ka pandemik kenang mengilak ban wan biang sini ka normal situation mengin yo ban lej wan kelima dang don hang ni bayojin mentan kadang ong ba min sim te yo ngala poi stage kitan jongsha kitan maupun ro but kasnong ka banga kan ma bari kalek ro tingi don kata ka jinge kan du ki samla ki ong ngin ki samla ngi kwa apalat me de ka football nomor ba sha kitan nong kondong te tang ka football li phi video nong ila ka football ba pau nam atrai ki samla te ru ki thu bai pi ka ka khubor ba pidon ha ka bai dei bat kan ni lada kwa ila kai ka ka ba dei bangin ne no menta ba Eugene kalong ka issue ka balong sensitive fine ka de nomor ba mulai kai ko Naomi mene ong ba abaka situation kalong mene ta individual training ka individual training te mata pa ka football pa kalong ka contact sport te bangi kendu pam tu tang ka jig ni bangi kendu ka dei ka ba kumta ka ding lai la ka snong thau ngim na bangin tre sukhna wanang no wan kum no ngip tip khna kendu ina kalong ka ba ken kami pa yo vaccine de kalong ka ni dan situation ka ba ka ni long vulnerable no ba ni la ban thapeng bang na ngin la bung ba thapeng ka jingpa ka ba kong sa ka de ka bakam ka ba ka vaccine hi ka bala engi bangin ya poi biang kum la ikren i yame ba kade ka vaccine ka bala ingi bangin pen poi biang sya ka perting makalong bangin yo la khanang ba bangi lai la kai kotak sport kanum saphang shu ka bakong san di kata hi nomor ba minta kat bangin pat la ban vaccine kat bangin pat la bangin ya control kan virus khangin la kai football tu asnong athau ngim tip ngila ban saphang bang nginang la pat kiu shu nga ho ngi bro kho ngi la kwa ngi la kai biang ma ngaru ka ju hi nga kwa ban la kai henry ka perthai pa kam ailat kam long kam i nom ngi hap long ngim dei man bangin long selfish no bangin long perkhat no elevation bet ndai ngap perkhat lang ya ka yeng ka sem ki porlok perjor ki bayo gi mangi kendo ta khna bangin long ngin la bangin kontin no ya kane ka virus khna bang ngila am kendo sindanya ka i kata ta ka ngi hap yai sha hi mo kata khna bro ko ga jlangi i ya ka sport ndai pada kata ka jing yai sha ngi hap yai sha hi ke bangila ban ya le khnang bangin ya poi bang shaka ta ka thong bangi kwa bangin poi bang shaka pthai ka ba laya chkat ngi don kam hi bangin ya trailang bangin ya sha ka ba ya dei ba kitu bi khna pat ki bla he ki bla lang ki bla la ban shim ya vaccine te kerpat ki ki kwa asya bangin ken poi ta bi kwa kum ta khna ki ba kamai na kalingka lingba ki jingila ka ki ba pher nga kwa iki bakin sim na kane ka vaccine khna ba makiru ka livelihood jong kir kan numta kare ko ble jibon bai jing la shai ka to ka jing kran pi te ngaling a prakhat gong
Kandon kapor kaba yaki shinong ki bah ki nong kandong jongi ki bala ai shispa anak shispa ka vaksin la dai banyi la kai tengah pi ngata kam dai ya banang football mesti la kai cricket la kai table tennis badminton ni te ketalut ba menang mereka ni oi tangba nangi kenjat ke bol ngatrai la dai banyi la kai mo long gitu ki bala ayo shispa kan ni se perhat kata te kublai ke tu jing ai jing mut jing pi ngan poi biang menta sai kong naumi kani ka benta ka bang kwa ban kli i kri ka ba ki kli borok ni porok idunga te ka jing kot jing khia jong ka jing perkhat perdan ani ka jabin marting tengi perkhat tang jing kot jing khia no ka met ten rei ka jing kot jing khia jong jabin ka mental health ki ong tin pareng te kong naumi ha to hadu kanu kani ka jing kilan met kan yarap ya kani ka jingmut jing perkhat jungi bangin long kita ki perkhat bet ya ka pernah ya ta ki pan perkhat bet lada hapudeng jong ki jing jaru ki kita ki jing kermen tinga sukwa pi pin wan nak ko poron bat ai kan dia tingi ka jingnya kendo jong pi bakit nalor ka ka physical activity bini don ka exercise ka jing kilan met kabab ka di kaba good nutrition, good sleep, te nata ki stress relieving activities as well kita ki badan kam long ki beriu ki dan kam ya kata ban your overall balance health ken te besides that kaba kata ba man ta ki beriu kam de tang ka physical health because ni la sakut lockdown la jan arsna menta te khamta mi ki beriu ki bale ki ni ki sport ki ban hami shabar ka kata ba fi ya ka mental health ken de tang ki beriu bale sport everybody borok ha imo la kata ba ta mental health hadu ba ki kalong ka stress level te kala kiu hadu ba ki suicide suicide rate do kala kiu ke nadu ba sedang covid-19 ti kata ka mental health ka topic ba ki beriu ting ki shikwa ban avoid kim kwa than man kan chpang kata ada kidon ki bahyang bahasam ki bayap suicide ru ki sngo le ran man ki sngo ba ngindei ban ong ma ba punya ba yap suicide and all that tama handre kadi ki aka ba khamta mau kapor pandemic hindi but focus bha because besides kajing yap na covid-19 ki bun ki beriu ki bayap na suicide ru ti da kadni kajing kilan met kajing let shabar kairap hakanu ko rukom bangin long mentally fit at the same time dangi bin chong hayeng ni lumur khle ni don ka cabin fever ka ki ong thareng mong ni kwa ban mi shabar nangim yo takalat ban mi shabar ti Daka balik kini ki exercises ka regulate mo ya kata ka distract ini na kita ki negative thoughts bingi don ki jing klumar jabing jongi ken ni kalong distraction kita bro te ni long mentally healthy ken at the same time kamde tang ka ba ngin haban ni shabar ban le exercise anda kedi ba ke jing permin jongi hayeng ru ni de ban le ki exercises ba hayeng ni de ban we can sing and dance and read a book or do anything that keeps your mind occupied ken Pada if you leave your mind idle, yung ba an idle mind is the devil's workshop mo. Isin ba ki ka mind ki ka jimu ji perkhat jong ki la long ki temut hangta ki jing perkhat ki all kinds of negative thoughts ki one no kin chapi. Te kata ka chisin ba ka brain kam yad ha temut ka physical body jong firu ka immunity jong firu ka long down. Te hangta kalong important in that way kin ba ka exercise and any other activities that keeps your mind and your body occupied to distract if you negative thoughts for a while. Te kublai shibon kong naumi pila kren ke badai te menta badai ngine wan ngine perkhat menta yau ni to covid hagajing perkhat jing bobon ki start bangaru ngaya ya menjori bat ki ba covid hi lalong kum kathma te kalong ka jingya kun tama udai bo syukur udai bo thok udai bo bori udai bo penyapat ya para hayeng sem bat kumta terter snong tha ba kumta terter tinga ko apan kli ba jari menta pidai unong ya kun ba jari batai yangi na kirukom ya kun jong phi kumnung in yo but ban ya kun pat yo ni covid ka khandai kini argot moi ba jari ba hame kle kinong ya kun ba argot Ese ngomong ya kiwe kimding no ikun rekini kiba hakata kerukom te ngakwa ban ki ba Eugene to bi las to ba kamlat kedat kendian naga jingi de jungkini pat kini armur te bajari
ni kwa bani asmo swa ngapi kumno ni abot bani kun persya yung ni covid na sports yung pi kaba nungkong ba kaba kong santam hi ngaso ba kata ka jingkit kli ga jongi ladang idon kata ka jingkit kli ka responsibilities hangi simen temut kata kala dai lupa kawai kalat kaba ngela banya kun persya yung ni kunang jingpang nomor ba lada ha kumbangi mental ni ya kai Sila dang ia lakai kumbatib ba kini gijing lakai jungi dari ka kontak sport. Tentang kebangi hab banya kick kebangi hab banya punch. Ti tentang ngin hab banya kedup ru. Ti hakum kini ki por pada ngasu ba kani gijing lakai jungi long tentang ka long kumnu bangin light. Kemut ngasu ba kajing klik jungi swa. Tadang idon kajing klik ka ba bahkan long kalat bangla ban jelek persya gini nang Jepang kemud dari ketika ke Bandung ti habang ngi don dia kata ka gajing sungu ba ketika kadai ka we na kilat jinge da kemud kalau long lupa kau ka long kan ketika kalau long lupa kum tahu supaya Haswa bakin wan ban hert ma yang itu kila don ki supaya long ngi ngila long secure pa. Ti kata ko ketika kadai ka kalat bangin la banyak kun. Ti ka baat pada ngasu ba ka da ka jing i jongi dalade yelde. Kalong ba ka baat kawan saya ka jing kuat, ka jing le kuat ka jongi. Ti ladang isngo ba kum kini ki por mata. Banyak ni jual bar ki por ke ba long apa nang jong kajing le kut jong i kalau kala ya per ba kom haki por ke ba mensua abang ilej sakinu inu jakala ni ilej haki skor ki colleges ni ilej sakinu inu jaka ke bang ilej kam tamai hayo ngimda ngau than ni ngimda pikir than ya kata ka kajing ya khubelai ti jong i lani kajing ya songkai chicken hun ke jong i tinggal semua ba kum kini menta kani ka klam ke bawan mata hinga semua ba ka ajing hikai yangi ka ajing hikai yangi ba ngingim dei ke banja long lembub than bat kiwai lani haki cakap ba ngim dei than banja ka ban ya syong kaisa bat ki perlok ke ba daki siken huan kani kan kalong ka jing hikai yangi Tinggal semua bagai jingla kuat do kadai kawai nak kita kilat jingada bangila banyak kun persya ini yang Jepang. Tinggal semua ba kumki kitar ke bangi ni pendon kamru. Te haswa bangin poi sa jingla kai bangin jingla kai eru ngin hap yak ban sumar ngin hap ban dasai dapat kuat bayaka. Bat undang ngiladap ru gede ban kumcung ngiladap ban sanitize buat yaki glove nota ya baru ki equipment ke ba ngi penonton menta kum bensuong menta haki lang baju ini kita yo menta lang kumbangi la yo ya jing tho na EDC tinggal yo ban plia kan ni ka James jongi ru bangin la ban ai jing ka ye ki na ikan ni ka we ru ka pan i yang i kum ki instructor ba lang baju kan ni ka ai jing ka yang i sibun ba nomor ba andang i late hakatu ka jaka kemut ka ki jaka bagi ai ki kai ki kena temut ngi mi na yeng ilek dakawai ka karyam ka bang ngi riam mi ni yang badaswa bangen po yang tu ngen haban chin saki jan ki jongi ngen haban site ki kiti ngen haban lej ki juti longkum ta ter te kata hi ka wana lepas wa ya ka jingkut kemut ba ngilala ban banyak kun persya ki nyang jingpang Kulisibun ba Jerry man poi biang sipi kam sipet tinrei pila kren ni kabadai ba kabadai ba jingkhu ja kabadai bat kai bang khamsu tonan jing kren pi kalong ba pi ong pi sim ya utika ya katika ha ka doro jong sipai te idon ru singwi jing so thu bang ba lada katika kadai kadawai kai ka jing thmu jong dawai kalong dawai kadan arbanta kadan kawai ka ban yada kadan ru kawai ka ban penkhia
Ti ngatrai kata kajing keren jong pi kaya ha baha bat ketika hakador jong kajing yada. Namar ba antara lek kumtu sini cetai idan lagi jong sutu ki ang ba balai habam pada kesau ten ai injek. Ti rai hindai ban sutu bre yo ni juknya kunyang covid bala red hadu kata ta untip miyo i tingi hab ban yada. Nang takada kajing keren jong pi bong ya ketika kumusipai masuk ya ha. Ti iba hame halor jong ju ulan jong jing keren ba hame lada pidang doni ai ban rap ngai la de pin mar menem menne kumtus yo ba hame Nam sutu bahaya ke jingkli jong pi la ban repeat ba ke jingkli o ke jingkli long kli ju hi ba jeri long ma pi bidai kinong yakun mo bidai kinong yakun te batayangi na ki rokom yakun jong pi kumnong in yo but ban yakun pat yong ni covid khat khandai Piokem ke jingkli ngatrai ka lan jong ka hami kam long ko hendiat ti ngilai asmo ka tu ni ba jeri ba kapor ka nang yan ti shwa bangan aina ti baro pin tren khadu ngadan stang go ke jingkli ka khadu ya ba danbor ti ninya tren biang ya ketika danbor ni bidai bodybuilder ni bidai baklan kumukulai ya untuk yang jipang covid ru kila berlin ni kumno abang apa jadi ngatrai pi berkat di physically pia biang ha kamet kapat ke ndre ke jipang di kolong mata ada biang kamet kapat dan kam is langsung dan kam tara yo tau tika yang biang da kamet kapat ni dei dan kam tika de ke jipang di kolong pi bre di perkat kumno dan bor hot bucket ma lepas kata deh ya tika kan hot kem fiong fi mentama long ni tengi kan kum kulai hot wa wat ton kepor ru bi kan plat yu khla kem fiong mai kan kai ti ke baca kalong ba kem fiong ni kusa deh ngang le kai ada ai vaccinate ada ai tika deh te don sikudum jongaru di belek kai lang ban ngahi tingi le kai lang te mai bat nga ni le kai tingi ai mai du le ai tika te ku masuk anu kusa kalong kudikin long anda ikudum jongai la pai tika ke baca kalong ba mai du yo positif hatak por yo positif banyanga khamjur bhai wat hadu kala kata ikilong ste ikitor kala kata ikitor te ipo apo hospital la sa admit ban sumari te ke baca par kalong ba data nakada bila ai tika ho kita ikitor tang ba ban kita kumba kita itu kebampat ai badai ka khunja kin kunta ke baca i par kalong ba onda dem ai ni ada ai tika yo covid onda yo covid ka kita ikitor kiton gijing stom ka khamjori i onda ipo postal isha admit sa sumar te doktor ki om i kumno ki om aingu iblay ba long ba pila po yakpor ba biang ba hakat sa kaway kalong ba film ayo itika ken hakabalo kitor dei dan ada x-ray dei kiton ho katu kan ni mom di jimper tang ba kimlong kumbalong gitu kiwe bang pada ai ken te hata ken long ngila long kum ngala banong sha ken mo bala da ka ba ai tika kumno ka harap ken kidon ba ba ho ai tika kata ka ditang bun sin bong kan ni ditang politics yang hangate si sha simet bang lai sha ken ngi kudum no jong nei nga ada ai tika kunum ada ai tika na yeng ada ai tika ngai sha ikudum jongai sha te ke ibu ya te kumno ka harap ken te kumta hing ngala ban ong hiwe ken long ban ai tika te kadai ka buha om ka babakala ken long namar ka harap hoi kam om ba masan ai tika long bapin myo shu ni kunyang pinyo ini kunyang beli pinyo ba tabak syong hapi ken kumno pinya dai de om ba ada ai tika nginum deng masyo nginum sanitize nginyat pathar ngin le kumta kata da long jibet ken te mentala da ngade ai tika ngi pikir ngi wala ngi yo tambah kata kajing ketapan kadunga fisu pake kalau takin ti kashay ba don bor kulish bun
tiha jing shisha nang kwa ban sngap ha bat ngatrai ki nong pet ya kane ka jing ya phliu jing mutru ki nang kwa ban sngap ka e ka phi pin nang don ban kren baro sangut na phi ten rai ka por kam sha shu ngi pois ka bokut bat ngan ai por ya phi shimene tik ba phin kren khado ka e ka jing kentu bu jong phi ya ki brio ki badon shong ha ni ka jilla ha ka bai dei bat ka kilan met bat ka khlam bat kerpang ru let's say ya kane ka jing kilat jing ada lingba ketika kadeng mas ka jing sat khod jing khod bat ru ya kane ka jing pinya jangai we ne we shiminit ngan ai por pi ngasdang ni ba hame lor kata te ngakwa ban yuwer ya barok ki bapik ya kani ka program hendrei nga yuwer ki ba dangbun ki ba 4 ITK ki ting ban ITK hendrei ngala ban pensai khindiat mo la ketika hi amdei tangani ka tika vaksin mo ketika hendrei dadu bengi nang kharu ngi ai ketika dap lai snem la ni kom ta ter gi bana hadu khadu snem ngi ITK kata ka di tika te amdei ba ka vaksin hendrei kani ru kadei ka vaksin ka ba banyadayu ni uknyang covid kat kum ka generation mo te ngayo wiare barok ki prano lekai ya ki kasnong kathau ginu kasnong kathau nang tai gi imlang sa lang ga jai mri barok ka wei bar gestir barok ka wei te jing trei lang jungi pi wei nila ban beat out kan ban kick out ban punch out ya uni covid na ka imlang sa lang de ba ITK lang barok khnang ngila ban wan biang sya kata ka normal situation bangin yo ya ying don shu kata ka lockdown don shu kata ba khnang ngila ban ya im kata ka jing im ka balai lut kan te tang kata hi ngayo wer ya barok ki para kai bat barok hi ki nong song snong jong mi khalia bakin isim kia yu netika ka balong ru kalat jing lade dalade kublai ba hame kublai iba Eugene bade mantaka ki kitien khado jong pi wa Eugene shwa bangi pankot ki program shkwa ban kentu ye ki paiba baro kna rangba yang keme baro ba kinshaw halaka met ka pat jong de bang mga libong kinshaw bang ba kinshaw ha ki dawai ki dashin bang kinshaw daga ba kilan ya kamet ka jing kilan met ka along lupa ka kar kum kinshaw ya kamet ba klat ni ki jingpang ki ba per IP ka ikisnem ka kam drong karta ka ba he ki apa du ipi na kini jing jing kat ba per gi wan belang i ko ngau mena ki ne ki thot bawan ka bam ka di ha ka fila kai pen klalo kar kombam ka di fila long discipline na jing em ka por ka thia tapi kin show ha ki ka jing em jong pi kan kala bak kini i ka jing em ka ba per tang skutu ba dadi ba kana fila rang ba ne pi dang la khulung nam no ba ketu ba fila tang lai pom ne chi sniru da ha ba pis dang ru man la ka sni message tio taka ka kipor ke ba fila kin show paka ba halade kublai shibon ba Eugene pi la pendan kam da kitien jong nong thau jing ruai mo nga dei nong thau jing ruai pi de noi la kai football da ma pi kai mentan ya kata kitien kin show te nga ka kermen ki pat ba ro ke yo kem ya ga ba pi mot kublai shibon kong Naomi bele kai ki kitien khado dong pi shwa bangin penkot kong Naomi kata mo aside from nutrition, the hygiene, the exercise, the additional med and all that, long vaccine kalong kung added bonus pa kanya kata kalong kung added benefit kasi kaya rap susu ingi bagi niya dahil di no kanyang COVID-19 ti adang ikwa bani yang siya kata ka normal situation mo kumangi julong right now ka solution bangi don kalong tang ka vaccine and ka vaccine ka balaris leris like the scientist the Islam menta ti long scientist gibri 16 ta tingim day ban don kata ka vaccine hesitancy mo kata ka spread di rumors na kanina katay ka wrong information about the vaccine taban penting gibri kan ni day ban ignore like kita kay baro hindi ba niya chakmat ba siya may vaccine kublai shibon gong Naomi ye ngin poi menta shi ba donbor ki tien khado jong pi shwa bangin penkot ne ka jing ya pleu jong ba donbor ho ba ke kumongi ba hame ne mo yong ba tani ka jing ITK dei ba long ni shu ai menta ko ayat nu mun shwa kumusha ni sa long ikun jong ane
long ai tika missile injection yang persen te on da ai ke jingmut long omba untuk yang persen unmi show kin long ho umi kama kai ke jingmi pat umi aduna ken long de shu bajur kadau ai kadau te kami keduk sa bang shim ngam ta de kalong ba ni kum gi mo je beriu jadi ban ai tika dan jing ai ni tika de kai rap kum ba suban bem ne mi kin jongam ne ke ibocha kum ngai thu dei kai rap sibun ken long wat dum tien ta ken bas ko we kalong kapam ni hapan bam ta kom ka badai subam pathar basule mi utai bam ka long kum ong temperang eat good food te ta yang ka kom kumbong Pak Eugene ne ka mo ka kilamet mo ni hab banyak minta ke thoi wala tang hendak lu ka long ka bamentoi ke tang ita kublai badan bor te khaddo yawai ba Jerry in ai ki tien khaddo jung shwa ba in pinkot ya ka program ba Jerry te kumbang itip je ba kaspa ka bokodor tam ye ka patai kadai ka podcast ya te lamba ni ka jinglan din ko kawai na ki dawai ka bala bantai ka koi ka khia bai dai ba ka koi ka khia lamba ka jing em jong ye tinga sungo ba lamba jong kan ni ka jinge keren jong im tang sungo ba utika udai badon kam bangin ai bad ban long ru uta nong yada om tang yang asimet om tang ya email jong asimet ndai ya ki em lang sa lang hi barok kawai haka kentang ya wai nga kentu ya pi ki pajba kinong sok baro jongari ka jai bandio hasi nyok trap bijongi tongin ya ai ya ketika khnang bakanlong kari ka bakoj bakhia paknang bakanlong kari khasi ka ba ngidap da kespa jong hakamet ke jongi tangita khulai sibuan kublai ba Jerry ya gitu kitien ngira shai but kublai pi sajisin ya baro hi te kato ngira poi shi ka bakut but ngira yo kan snap ya ki jingya phliu jing halor kum no ka jing kilan met kayara bante ya ka kun jung ka met jungi persya ya ki khnyang jing pang kentuk yaw ni covid khat khandai tenga kermen nang ni shakmat kajla jongi kan perkat temai sasisin ba ka jingkilan met kan deino ka karukom im jongi kalong ka lifestyle klem kilan met kalong mla ban ya chakmat kita hi ka jingkala kan pelong ya iwi nong song baklan bala ban yada dia ban yakun te haka bakot sasisin na chile ya ki nongi simenta ki deki klur kari ki ba la wanra sisaya ka nam ko borom me ka ri ba diga jabin ri ru kunjo iba hameshanya soyam iba Eugene Sanlindo ikong Naomi bakor kharbungar iba Donbor rumnong ba iba Jerry F Wankar masolong ba Donbor khado kata banyo bani keren bat pi te kublai shipun sasisen ni pi te kini kilong kijing pen bena lada pirayo tika shisien nani arsien let shaka Facebook page but bu ya kadur jong pi ha po jongkanika NHM champion ka playa pi ba pin bu ya kadur jong pi kumni ha kanika frame kane kandai ka jing pen panapat ba pila dep ban ai ketika bat pila long kanong songsnong kabadon ke jingkit kli unong songsnong ubadon ke jingge perkhat ke jingge tiplem te ni penslore pi pen le yakni badru lada kadon kanu ke jingkli dani ka jing watla ke jingge rap dani ke jingge slok pila ban phone ni number hapo iway sau iway not iway sau iway not uni udah toll free helpline number dengan kamban sitang sinayaru apa before ni number bat nga ngala ju phone mangalayo jing mento sibun na gajing phone yang ni number ni pen seluruh UP ba pin download dengan app behavior change management app
kaba la penbit penbiang da ka National Health Mission jong ka sarkar Meghalaya tingya ku ble ri wei I baladon lang bangi na do men bastang hadu menta kilalong gijing perkhat kisan bo perkhat kiba la tei shisha ya kani gajing kren jongi hagan gasni bat amdei bikin kut tanga gajing kren ni kirmen na gani gajing kren kan poi bat kan yalam ya kajilla jongi hi barok nei barok wei bakan poi ka jing job persya yang ni covid khat khandai ya gani gajing phliu jingmot lawanra da kan National Health Mission jong sarkar Meghalaya tat nginde kendo pat sajisin hakawi gapor khuble shibon batiaso Alex! Oi Alex! Oi! Sudah medan? Sina kum nila di step. Mimpak keren eh? Sina mulai. Omil akhir, haba uwi po uwi no susrong di man pendiap kecing aitika kena muyada no kenyang Jepang COVID-19. Mia bala akhir. Klan le nga. Kima ke? Tawa kita likre na Jepang. Oh, IT. Ta? Mempat pura akhirnya tu jing krek jing miam tu. Sakain pat. Biliat aku biga mas. Habliak na talay kita. Haba katkum ka an sarkar bathamai. Kena muyada yo kenyang Jepang COVID-19. Ngidan kamban yang artele ga mas. Kawi mila diang tu ga surgical mask. Kawi bat ga change mask no lor ma. Kena makam singan juju. Ay nandan na nga. Ne dang chudon da. Kima lishim? Tawa bop. Up, nagpulot pora, sim na kanay barang thamai. To, kum kanay. Kum to ma. Kum nay talong spaya da COVID. Kum to ma, sibon ayada. Tang kawi medium kamau, stang ladang idiang da ke N95 mas. Ngimdan kamera bandiang artili ke mas. Tang ke N95 labiang. Mas kawi? Kamau ka ID. Haba mila ai vaksin, watch clear ka ID. Lara. Oh, kisim kamera ma? Oh, ke helmet mo. Kan traffic ruli. National Health Mission, Government of Meghalaya. Hey Kongdeng, where to? Seems like somewhere special. Yes, it's special. I am very proud to be a part of India's largest vaccination drive. Are you not worried? Why will I be? Instead, I should be worried if I'm not vaccinated. But people are saying so many things. People will always have something to say. Will it really protect me from COVID? Vaccination doesn't mean you are 100% COVID proof, but your immune system will be strong enough to fight even if you contract COVID-19 and it is not life-threatening. I heard it has severe side effects. There may be mild side effects like fever or chills or maybe headache, but that's normal. It will wear off on its own. But is it really safe? Of course, it is absolutely safe and backed up by medical professionals. Doctors, engineers, politicians, and many more are chosen from all sections of the society to be vaccinated. Yes, you are right. I will also get vaccinated immediately. Don't waste your time anymore listening to fake news and gossip. Take a decision to get vaccinated with confidence. National Health Mission, Government of Meghalaya. During this period of uncertainty, we would like to say thank you to all our frontline workers who leave their homes every day so that we can stay safe in ours. We are proud of each and every one of you who go above and beyond to carry out your duties, for keeping us healthy, for keeping us safe. Because of you, we are hopeful for the future. Because of you, there is light at the end of the tunnel. We don't have enough words to express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya.